Maitshaphrang Khasi League basketball tournament kabala penon dekat KSU Maulai Circle ha Maulai nong pedeng kala jam chagat sngi ka bahan riu bantne ka sngi la penlong ya ki nyautli ki jinga khun kila dan santli ki jinga khun ha kaliang ki shynrang bar artli ha kaliang ki kynthei ha ka jinga ka happening ki kynthei ka Dubakh bi kala penram ya ka Swish Hustlers da san phulai la khat pra point ba ya ka nam player of the match la yo da ka tengen shisha kharpuri jong ka Dubakh bi kat ba ka BB basketball kala sha penram ha ka the team da khat ar la sndrip saw point ba ya ka nam player of the match la yo da ka en sumer jong ka the team ha ka jinga khun ha kaliang ki shynrang ka Dubakh a kala penram ya ka Maitshaphrang da pra phulai la khat saw point ba ya ka nam player of the match la yo da Gilbert lingdo jong ka Dubakh a kat ba ka Onyx kala penram ya ka Dubakh C da pra phun riu la ar phulai point ba du meban shadap jong ka Onyx ula yo e ka nam player of the match ka Eagle Elite kala sha penram no ha ka Lasco da life saw la saw point ba du Clement jong ka Lasco la yo e ka nam player of the match kat ba ka Israel kala penram ya ka Mauyong da san pinyo la ar saw ba ya ka player of the match la yo da Josiah sungo jong ka Israel ka yai ne bi kala penlim ya ka Maitshaphrang da san pho la ar fra point ba ya ka nam player of the match la yo da banyai ne jong ka yai ne bi Point.